U Myntri ba dei khmih ïa ka tnat kam rep ka sorkar jylla Meghalaya, u Bah Banteidor Lyngdoh, uba don ha nongbah Delhi mynta ka sngi, u la ïakynduh ïa u Myntri sorkar India uba dei peit ïa ka tnat rep, u Narendra Singh Tomar, bad ruh ïa u Myntri khynnah uba dei khmih ïa ka tnat Chemical and Fertilizers ka sorkar India, u Bhagwan Khuba, ban pan ïa ka jingkyrshan na ka sorkar India halor ki lad jingïarap na ka bynta ki nongrep ka jylla Meghalaya. Ha katei kajuh ka jingïakynduh, u Bah Banteidor Lyngdoh u la ïathuh ruh ba ka sorkar jylla ka la shah sa shisien pat ïa ki nongrep ban pyndonkam biang hadien 8 snem ïa ki dawai sboh kiba kynthup ïa u urea, u DAP, u MOP bad u SSP. Kum ban shu pynkynmaw, ka sorkar jylla barim ka la pynsangeh ban sam ïa ki subsidy na ka bynta ki dawai sboh sha ki nongrep ha ka 12 tarik u Jylliew 2014. U Bah Banteidor Lyngdoh u la ïathuh ruh ba ka jingïakynduh bad ka jingïakren bad u bad u Myntri sorkar India ka la long kaba jop, ha kaba u Myntri sorkar pdeng ba dei peit ïa ka tnat kam rep u la kular ban ïarap katba lah ban kyrshan ïa ka khia ka shon bad ki jingjynjar kiba ki nongrep ka jylla Meghalaya ki ïakynduh na ka por sha ka por. Shu kmen namar kaei kaba ngi ïakren, ngi la ai por haduh kumba shiteng kynta ngi ïoh ban ïakren bha ïa kiei kiei baroh bad ngi la batai lut ïa kaei ka jingjynjar bad ka jingeh ba ki nongrep ki mad ha kine ki jaka ba ngi sngewthuh ba khlem ka sboh, khlem ka urea kin ym lah ban rep, khamtam ïa kine ki mar rep kiba ki pynmih shibun mo, kum u sohsaw, u phan, u kubi. Te dei na kata ka daw ka jingïakynduh ka long kaba sngewtynnat, u la kylli bha thik pa thik bad la batai bad na ka liang ka jong u u la ïakren, la khot ki don lang bad ki officer kiba heh jong ka sorkar India ban pynbeit na ka bynta ban ïarap ïa ngi ban kyntiew ka rep ka riang, khamtam ïa kane ka jingeh ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ngi sngewtynnat, ngi ïakren shibun bad kiwei kiwei de ki jingeh kiba dei bad ka jingdonkam jong ki nongrep ki jong ngi, ba dei bad ka PM Kisan bad kiwei kiwei de. Hynrei ba hangne pat ka jingïakynduh mynta sngi nga kham stress ba ngi kham ïakren ba dei bad kane ka sboh. Namar balei, ïa ban ïakren ba mynta la katta snem mo, ba pynlong ïa ngi ba la 8 snem ma ngi kham ïoh shuh. 8 snem tam ngi kham ïoh shuh ïa ka sboh na ka sorkar India katkum ka quota ka jong ngi. Hynrei ynda la ïa pynbeit, ynda la ïakren, kam don jingeh, ngin ïoh. Hynrei ngi sngewthuh ba ka jingdemand, ma kane ka jingdonkam ka jong ngi kam da dei eh kaba bun. Kam da lei lei eh. Hynrei kaei kaba donkam, ngi donkam ba ngin hikai ruh ïa ki nongrep ki jong ngi ba ngin dang ïa buh shuh kiei kiei kiba donkam kum ki jingeh scheme na ka bynta ban ai ki awareness program, training na ka bynta ki nongrep jong ngi ba ngi da pyndonkam ba kan ai ka sboh. Ngi dei ban nang ban pyndonkam, ngim dei ban shu pyndonkam pathar khnang ba kan long ka jingmyntoi na bynta ki nongrep jong ngi. Suki suki mut kin ïoh ïa ka jingnang, ïa ka jingtip kaba paka. Hynrei ngi sngewthuh shai, kumba ngi la ïakren mynne ruh, ma u ruh u sngewthuh shai ba khlem kane ka sboh hi kan long ka jingeh ïa ki nongrep ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por pat ka long kaei kaei kaba na ka liang ka state ka jong ngi kaba ngi la pynsngew katkum ka rai kaba ngi la shim bad ka office order. Te u ruh u sngewkmen ba ngi la ïaid da ka lynti kaba dei thik ba thik. Hynrei ngi donkam pat, ong ïa phi, ban nang ïakynduh na ka por sha ka por support jong ka Government of India ba dei bad ka kam ka jam, ba dei bad ka rep ka riang hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te ka long shisha kaei kaei ka jingjop na bynta ki nongrep ka jong ngi, kumba nga la kular, kumba nga la ong ba nangne ngan mih, long ïa ka jingïalang 22 tarik, Monday, ngan leit sha Delhi ban ïakynduh ïa u Myntri kam rep kam riang. Nga sngewkmen ba nga la ïoh ban ïakynduh, nga sngewkmen ba nga la ïoh ban ïakren, nga sngewkmen ba nga la ïoh ban pynsngew ïa kiei kiei ki jingdonkam. Bad nga ngeit ba kane ka dei ka jingjop bad ka jingthrang jong ki nongrep ka jong ngi. Hynrei kaba kongsan kan long ka jingïatreilang da ka jingïeit, da ka jingïasngewthuh jingmut bad da ka jingsngewrit ba ngin ïohi shisha ba u nongrep ka jong ngi hapoh ka jylla un nang bit nang biang, un nang kiew na kawei ka snem sha kawei ka snem. Kata ka long kaei kaei kaba sngewkmen bad ka na ka liang ka Government of India, kumba ka la kren shai mynta ba ngi ïakynduh lang hapdeng ka jingdon lang jong kine ki seng nongrep jong ka jylla jong ngi ba kin support ïa ngi ha kiba bun ki liang. Lada ngi donkam shuh ïa kaei ka requirement kaba ngi sngewthuh na ka bynta ka jingeh ba dei bad ka department ka jong ngi, kata ruh kin ïarap beit. Kam don kano kano ba kin ong ban ym ïarap. Namar ki sngewthuh ba ngi ruh ngi ïatrei shitom na ka liang jong ka department, na ka liang sorkar bad kumjuh na ka liang ki nongrep ruh ki kwah ban nang bit nang biang. Ka Kata hi ka dei jingïakynduh ka jong ngi kaba la pynkmen lang ïa ngi baroh. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingsdang ka jong ngi ba ngan pyndonkam biang ka dawai sboh kan long thik katkum ba ngi la rai, katkum ba ngi la pynbeit, kan long sha ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep ka jong ngi.